Kat badang mi kisngi. Ki nong ilekai football na Ribhoi district kila yolat ban poy khon syakit lempung bahe apok gari. Kani la banong bagi ke jingdon ye ki nong ilekai ki betebit. Bat ke jing start jong ki nong ilam ban wat ye ki lat kilenti ban yo simbenta ne ban ilekai syakit lempung ilekai ki bahe ki ba penlong syabar jong jelala jong. Ke Ribhoi District Sports Association lani ke RBDSA kalapa ye ke kerhon ilekai football jong ki kena ki ba pok karta ke bakhan nyo snem ki ban mikmat na pok district Ribhoi ka ban le ilekai sya ke jela Chandigarh ka balatip kum ka 20 Administration Challenge Cup All India Football Tournament 2000 Bat ye kene kenuhon jong ki kena ki ba pok karta ke bakhan nyo snem lailam do ba pen kre lang nongkse kumu coach baru ba pen syong dor syadap kumu manager. Hakene ke step ke bamenta kata haka khandru trik uklal kot arjar arphon reu nagaliang jong ke RBDSA kal aya ke kitbok kidriang yegi khnai lekai football shwaba kin le lekai saka jilla Chandigarh nagaliang jong ki nongilam ke RBDSA haka jingilam jong president uba RB Shadap nangta u secretary uba division rentatiang kila bu shwa dag jing doai ke bakerpang na ke bentagi khna bakin poisuk poisang bat bakin la bha bani lekai bat banwan ra ikan nam ke burom ye ke district bat kumju ye ke jela baro ka wei haba aizing kren nagaliang u president ke RBDSA uba RB Shadap ulas neng la kraw ki khna bakin long ki badon akor bat ke burom haba ki dangdon ha ke lenti ban le chekti jaka bat ru ha ke por ke bagi dangi lekai badula kitbok kidriang ru yigi khna bat kin nong ilekai khnang makin la banwan ra ye kan nam bat ke burom ye ke district hi parokawai namar haba mi khamani ke district kai ka bagile kade ke burom ye ke district bat kumju ye ke jela kapor ka ba philai chate nadu menang ne hadu mandapoi hak jaka hadu banwan pai pide ben long ki khna ki ba kongu ya lagi nong yalam nong kong kata kan mau habale bi chanong wai le te don kam phi ban kongu ya gi nong yalam te kano ke baong ki to pisngap batang kita ki bala ban singap kila ban poi clear jong kanam te ngamdon sibun ban ong ha ne kapor kum presiden ka RBDSA nga wish you all the best nila kai bah ba pinwan ra ya kanam ya ke burom ya ke district ke jongi namar phimi ha ka kerteng jong ka district Ribhoi te naga RBDSA te ngai ba pinwan phai da ka jing job ni khmilanti ba pin job namar ba ngi so thu haman la jing let jongi kani ka dong ka jongi ka sei ya gino la kai ke bat betam ya kemil ti ba pinwan ra ya kan nam ya buram bat kumang itip ba naka state jongi let tangka team ka jongi na po ka Ribhoi district kinondon ki district ba philong ki baran box sibun ba pinyo alat ban la kai te ba pini ka sap ka phong ka ti hoi ngilai i phla la kai ba ki por bladap ban menta lo phli ben ku ka wi ka team pidon ne ki official jong fi na do iba pensiong dor ku manager ban let ki team iba perkret kum coach ma phi bro kum player khat prangot te la kai bang ong phi but tolong disiplin ke balong lu bene pilai kam tang pisong ha train pi ha pilai traditional na kerja ketin neki official jong phi kin ba ha pi ki tip na ha train inyai kalanti ke bajangai ban poi suri po Delhi nang tu Chandigarh ring hablai te de da kadau phi ha bi don dekat hui ka haju la pilai traditional ro pentip ini ki official ki jong phi mo wat le klumar wat ye klumar ha ki jing khang ki po train mo amar ngim tip patim ta kolong bundo ki na ki ha pi yu ini kepat bidang red how pidon ke menafi ka tu pilai late punca sampai gelo ni pilih ki flight de mentang ini dekat train ke fair ke journey ini kenduk sibun ki bre la dangi poi kam tam apo patra kin kiu ki bre kum kita ki de kepat bi show sejaka ni leba pat kaweru kali ha pilakai site lakai no ka sim pani ka sap ka phong jo pi but kindon ki scouting ka magidip ngila na ka CRS kindon ki scouting na ki club ki fair joka Punjab pemagidan ki ISL League mentang ka basa im sedang khasau tarik ini ki club do ki simi khana ibarat kindon ki wai pat ki napo ka All India Football Federation ni ki sapai yapi kino ki wan ngim tip na ku magi ki wan hakani ka wat ki pelong ki women street begini ki wan jet ki player laingot ki pentip ni pha bi ki player po te iri mentai Sanfida idon ka team India kin thai mo kalau ka burom nam ta ka state ki te ka kwa ma phiru pindale yang teng ki sajet ki club All India Federation kat kiten jepi kiniran kalau club kanang keburom bagi jim toy nama tadi lek kai ba peni ka sapong kitbok kedang nora yusok jing jok tunggu sekadai ya ki official bakli du jongka Ribhoi District Sport Association lang bagan ne ka por ka bangidon menta ya ka bangin mi no nane na po district but on state jongi bangin le simbenta
hagate ka challenge cup hapo Chandigarh hoj ni kagal por ka balangkot kum ka district team hi ngila yale banjit yapi kum ki players baro ki jaka po Ribhoi district andrei ka hadu menin gasngi ngila la ban finalize ya ki player baro tengi kermen scam lengba ka jingtre stom jungpi wala da ngimla ban yo bunsi practice ro ngila itu bagi player ki ba Syaidon nagapor sakapor ki bla idon haki state team ki don haki super tokop tengi kermen ba pinla men le kai bah but nagaliang jongka office to RBDSA ru kermen ba ngi kerbat bikin bu juduai nag mata jongi kum ka tim bangin yo ya ke jing job hangte ha Chandigarh bat ka wei ka long bangin long ki baburom ya lagi jong ki coach idon ki coach ada klem makiro pimla bani le kai ban pedi ka sap ka talent ka ba pidon don kam ki ban support moi phi ban hikai kum no pin le kai tengi nakaliang jongi kum ka RBDSA bro ka wei kit bok kit riang bikin wan ra ya ka jing job mo hele kai bah burom ki nong ya lam don ka men sim ka jing sorit ka jing ya ik bat baning pong bangin kan mau yu blei baleng ba ka jing don ka jong blei phila ni le kai bah pin yo ka met bakoi bakhya kham tang bi pidon sabar pidei ban long discipline mo ban pen i ka jing long discipline jong pi sabar nang baki wei ki nom yo ban kedau kti baki khna na bhoi ki long kumta na marbun ki bapej mo la da pidon pilong don burom kamut piwanra ya ka burom ya la ka jong ka district